Ki pulit karibhay neka steps ni pale kila yo ban kemno ya laingut ki brio ki badan kti haka batu yang diesel na ki tawo mobile haka shnong jirang. Kani kalawan long hadian bagi bor pulit kila lap dian ya kaweka kali halat PWD patar kema haka por kembalai bejemen stem haka bagi la yo ban kurup no ekin real teli ki jong ki badan hadu arspa arpo hadu arspa lai politar ke diesel. Kani ka diesel ka day ka belatu na kilay tili kitawa mobile ka Reliance Jio ki badan hakash nong jirang. Kini kilay ngot ki bala pla ya ka jinon kti haka naka kamtu ki day ki bala tip kerteng kum urifa marsing na ka mautari thayang urobren langi bat urishat selyang ki baday nakash nong kara. Na kalyang ki pulet ki suba jorru bagi ni ki beriu ki day ki badan kti ru ha ki jingjia syatu diesel ki bala dam na ki babun tili kitawa mobile hapo ka district. Haka jing to ken ki pulit kelayo jing tip ru e ki beri ke baju yok pediang ya kani kamar tu bat ba makiru ken ngat haka jing syap pen shitom. Ki bor pulit kila ai kuble ki beri ki ba jing tip haka por ke babiang halor kani ka kam tu. Kabala penlong e ki bor pulit bakin yok ban kem no e ki mardor.